Ki Sipai Border Security Force BSF Meghalaya Frontier kilayo ke jingjab ha ke jingakun persya ki kambaman da ke bakiam hadu shispa khatsan ngut ki breu kuntup yan nyo prangut ki nong Bangladesh bat lai punyo ki nong India ki badon kiti hakikam kayibian bat ki kam wan rung tu tang hakilai benai jong news nem nalor kata ki Sipai BSF kilayo ru ban kurup ya shibun ba ki tiar kitar ki ba lakot syaka khatwei ponyo kulur na ki jaka khapun ha ukurwo u PRO ka BSF Meghalaya ulaong wat hapdeng ki babun ki jing Henry ki Sipai BSF kilayo ya ke jing job ha ka ban khanglat ya ki babun ki jing persyang wan rungtu da ka bayo ru ban kiamno ya henriungut ki bnong yalam linti ki badon kiti hakikam penrungtu lingba ki jaka khapun ka balaya rap syu ya ki bor pulit bat ki tenat sorkar bakin shim ya ki jing penshitam Hapdeng kita ki live nai ki BSF ka jela ki la penlong ya ki babun teli ki jing kendra persya ki kam khayi bean ki balalam sya ka jing yok kurup ya shibun ba ki dawai kuli penbuan ya ba tablet u kenja kakiat ki jan ki jing tak jing slek bat hadu nyos pa sanpo teli ki masi bat ki mut ki bala kenjo baro sya ka khatwei pon nyo pau kulur ya ki bala temu ban syalan bean syapo Bangladesh Ula ongru ki babun ki jing penyasok bat ki jing pentip bakongsan ki lapau pertailing ba ki jing tokit ya ki nong Bangladesh bat ya ki nong betin lenti ki bala syakem. Ya kini ki jing tip ya ke bala sam syaki bor pulit ke jela lembat ki wei ki tenat ban penlong ya ki jing tokit ki bakam benia syuk-syuk. Kenang ban labdien ya ki kambaman ki bay David ki jing wan rungtu bat ka jing penlong ya ki jing kendra ke lenggeri India. Halor ke kamram ban kami ke syongsuk syongsengan ki BSF ka Meghalaya ki don ru ke jingkut jingmun ban ya don menta na ke benta ka bha kamiat jong ka imlang ka salang da ka bapenlong hadu arpo arteli ki civics action program bat khatlai teli ki blood donation camp ki jing ai jing sumar a bat ka jing sami ki tiar kitar bakongsan syaki nong syongsnong hakit hain kaput ban kami halor ki jinglong jingman haki jaka khaput ka BSF kala beteng ru ban ay ka jing trilang bat ka border guards Bangladesh BGB da ka bapenlong ye ki jing lang hapleng ki he Sipai ban penbet ye ki jing ki bay David ki jaka khaput bat halor ki kamwan rungtu ki lenti khayi bian bat halor ka lek kawan joki kenhun runar